Kani gade ka Pati CTV. Kajing itu khana ka balapan wandor ha ka film onata ne ka baong ha khtien phareng Daughter of the Earth mentala pan mi ru ka kon halor kani ka ju kajing itu khana ka bala tho da ka ju anong tho jong kani ka film ka Paulami Datta Gupta yakani ka kot la palai pa ba ha ka jelang ka balalong ha ka sngi ka ba ka perthai bora ka wei ka rakhe ka sngi bakarpang jong ki kanthai ne ka International Women's Day kata ha ka pratrek mentau leber hanong ba jong ka West Bengal ha Kolkata But yakani ka kot la son ka company Redo Mania. Hakani ka jelang le dan lang ru ka producer jong ka film onata ka kong Jova Kurba. Kiwei de ki balai don rengkat ki kentop ya ka editor jong ni ka kon ka Indrani Ganguly uting shop bat ka puran bakhmat jong ni ka film u ba Melvin Jude Mukem bat ka kong Sweetie Pala bat kiwei. Hakani ka jelang pelat pat ba yakani ka kon la pen iru ya ka film onata. Hakaba ki babon kila a ka jero yakani ka film ka balapan mi do ba Pradeep Kurba. Hakani ka jelang Meghalaya kani ka film onata Shen on sapen ibiang habijus na mahol na do ka live poetrek mentau leber usnam arhajar khatnyo. Kani gade ka Pati CTV.